Ka Raid Shabong kumba ju pynlong man la ka snem ka la pynlong ïa ka Shad Lyngdoh ha ka rukom kaba kyrpang, ha kaba baroh kiba sah hapoh ka Raid Shabong ki wan ban pynpaw ïa la ka riti dustur kumba ju leh ki longshuwa mynshuwa da u ñi u kong jong ka Raid Shabong kaba la tip kum ka khun kur longtrai ki lai kynthei kaba longtrai ha ka khyndew ka shyiap bad ki niam ki rukom. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi ïa kane ka Shad Lyngdoh da u Bah Pynïaid Sing Syiem, CEM ka KHADC, ka Kong Grace Mary Kharpuri kaba dei ka EM bad ka MDC ka Nongshken Pynursla Constituency, u Laborious Manik Sing Syiem, u President ka Khasi National Dorbar bad ka Federation of Khasi State, u Sordar ka Raid Shabong Bah Hiring Sing Khangai, ki rangbah shnong ka Raid Shabong, ki dkhot ka Committee Raid, ryngkat ka jingwan don lang u Syiem ka Hima Khyrim, u Dr. Balajied Sing Syiem, ryngkat ki paidbah kiba bun. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u CEM u la ong ba naduh u snem 1952 ba la ïoh ïa ka bor jingïada na ka Constitution jong ka ri India, lyngba ka Article 244 clause 2, la ïoh jingïada na ka bynta ki rit paid Khasi bad kum ka kamram jong ka Council ka long ban ïada ïa kane ka article bad ban pynneh ïa ka riti dustur ba la ai da ki longshuwa manshuwa. Shuh shuh u la kyntu ïa ki khun ki hajar ha kaba ïadei bad ki kur ki jait ka dei ban kiar na ka ai jait kpa namar kane ka pynmynsaw ïa ka jaitbynriew bad ka pynbakla ha ka kam shongkha shongman bad wat ha ka synshar khadar. La dep ban mynjur ïa ka bill ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur ki longshuwa jong ka Hima Khyrim. Ha kane ka sngi nga sngewbha ban pynpaw ïa ka jingai khublei, ban rah ïa ka jingai khublei kyrpang na ka liang jong ngi sha phi baroh ki khun ki hajar jong ka Raid Shabong, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka Shad Lyngdoh kaba phi ju pynlong kum ka lehniam lehrukom shisien shisnem ha kane ka raid. Ba nga sngewbha ban pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba kum CEM bad EM bad kum ka District Council ngi ïoh ban sakhi ïa kane ka lehniam lehrukom khamtam kane ka Shad Lyngdoh. Namar kane ka long shi bynta ha kaba ïadei bad ka riti ka dustur ba u longshuwa manshuwa u la hikai ha ngi naduh ki spah snem kiba rim. Bad nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ki long ki rangbah ki rangsan, ki longshuwa ki manshuwa jong ka khun kur longtrai lai kynthei Raid Shabong hangne hapoh Hima Khyrim, kiba la pynbit pynbiang ïa kane ka Shad Lyngdoh. Bad nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ki ba ki la lah ban pynneh pynsah ïa kane ka Shad Lyngdoh. Kumba la tip ba ki don lai tylli ki kur longtrai ha kane ka raid, kata dei ka kur Khong Mawloh, Khong Buhphang bad Khong Tani. Nalor kata, nalor kine ki kur longtrai hangne la don ruh sa ki khun kur kiban mih kum ka kur Khong Jah, ka kur Khong Wet, Khong Sdoh, Sohkhlet bad Khong Thaw. Nga sngewbha ban pynpaw ïa ka jingai khublei kine ki rangbah ki rangsan kiba dang lah ban pynneh pynsah ban pyntip ha ngi ïa ka mynta ïa kaba ïadei bad kane ka jingïaid lynti jong kane ka raid bad ka lehniam lehrukom hangne. Nga sngewbha ban pynpaw katto katne ha phi ki khun ki hajar ba naduh u snem 1952 ba ngi la ïoh ïa ka bor jingïada na ka Constitution jong ka ri India, hadien ba la mih noh u sahep ba la synshar ïa ngi haduh u snem 1947, ba ka jaitbynriew Khasi ryngkat bad ka spah bah kaba ngi don ha ka riti ka dustur ka jong ngi, kaba ngim don jingïada nangno nangno ruh, ngi long lymboit bad ngi long lyngkhuid, ym don jingïada. Hynrei tad haduh snem 1952 ba ngi la ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang, kata ba ngi ong ka constitutional provision kaba ngi ïoh lyngba kata ka Article 244(2), kaban ai jingïada ïa ki riewlum ki jong ngi kiba rit paid ba ngin lah ban don ïa la ka jong ka ïing ban thaw aiñ, ban pynneh pynsah ïa kita ki riti ki dustur kiba u longshuwa manshuwa la hikai ïa ngi. Ka kamram jong ngi kum ki MDC, ka kamram jong ngi kum ka council ka long ban pynneh pynsah bad ban pynskhem ïa kaei kaba u longshuwa la hikai ïa ngi. Kata dei kaba donkam ban ngin sngewthuh ïa ka nongrim jong ka council. Nga sngewshngaiñ ba i don Congress kum ka longkmie. Kawei na ka jinghikai ki longshuwa ka long, ha kaba ïadei bad ka kur ka jait, ka ai kur ai jait ka jong ngi, nga sngew ban kyntu ïa ki khun, ïa ki khun ki hajar ki jong ngi, sngewbha wat bakla ïa kata ba ka kur ka jait jong ngi ka dei ïa ka kmie. Namar kata ka daw nga sngew ban ong ba ha kane ka por kan long ka jinghikai, ka jingpynkynmaw ïa phi kum ki khun ki hajar. Sngewbha ka jingkyntu jong ngi, ka jingkyntu jong ngi kum ka council, ka jingkyntu jong ngi na ka liang jong nga kum CEM, sngewbha kiar na kaba ai jait kpa, namar kane kan pynmynsaw ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kan pynbakla ha ka shongkha shongman. Namar kata ka daw nga sngew ban ong, ko ki khun ki hajar, sngewbha ïa bat ïa ka jinghikai ki longshuwa manshuwa, ïa bat ka jinghikai ki kmie ki kpa ki jong ngi. Khnang ba ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi kaba rit paid kan ïeng tylli, kan neh kan sah ka riti ka dustur ka jong ngi. Nga kyntu sa shisien ba haba ïadei bad ka synshar ka khadar ruh ngi don i Paiem. Bad dang shen kum ban pyntip ïa ki khun ki hajar, ngi la ïoh ban pass ïa ka bill ha kaba ïadei ban pynneh pynsah ïa ba bun tylli ki riti ki dustur kiba u longshuwa u la hikai ïa ngi ha ka Hima Khyrim. Lada ki phew snem la ïakhun ban wanrah ïa jingpynneh pynsah ha ka Hima Khyrim, ym pat lah, lei dei tang ha kane ka kynti mynta da ka jingtrei shitom i Paiem bad na ka liang jong ngi ka council ngi la wanrah ïa kane ka bill ban pynneh pynsah. Hooid, lehse kin don ki jingduna hangne hangtai, hynrei na ka liang jong ngi ngi kloi ban ïatreilang bad ka Hima, ngi kloi ban ïatreilang bad Paiem bad ki bakhraw bad ki myntri bad ki lyngdoh ïa kaban nang pynjanai shuh shuh ïa kane ka bor ban ai ha ka Hima. Na ka liang jong ngi sa shisien pat nga sngew ban kyntu ïa ki khun ki hajar, haba ïadei bad ka synshar ka khadar, sngewbha ïa burom ïa ki rangbah shnong, burom ïa ki nongsynshar shnong. Namar ba ngin ym ïoh kum kane ka riti synshar tynrai kaba la pynkup bor ïa ngi lyngba ka constitution. Kiwei kiwei ki dang ïa dawa mynta hapoh Radak, hadien ba la pynrung, hadien ba la shim noh ïa ka Article 370 na ka constitution jong ka ri India, ki paidbah ha kito ki snem ba la dep ki la lamwir, ki la phai shane shatai da kiei pat ki lad jingda ki dei ban ïoh. Ki la wan ïakynduh ïa ngi bad ki la sngewthuh ba lyngba tang na kane ka jingïada kaba ngi la ïoh ma ngi ruh, kata ka Article 244(2) kaban pynneh pynsah ka khyndew ka shyiap, ka synshar ka khadar, ka lehniam lehrukom, bad dei halor kane ka nongrim ba wat kitai shatai shawei pat ka ri ruh ki la pan lang ïa kane ka Article 244(2). Bad mynta ha Ladakh ki la ïoh ïa ka District Council, ki la ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang haba ïadei bad kata. Ka jingïada kaba kyrpang ka long ba ngi la lah ban don ïa ka dorbar thaw aiñ lajong, kaba ngin thaw aiñ da ma ngi ïa ka jingpynneh pynsah riti dustur jong ngi hi kumjuh.